Ikhot bat kinong elam jong ka Kasi Student Union Narpo Circle hapo ka jing elam jong u Vice President u ba Fanuel Tongper hadian bekeleyo jing tip chapang ka jing Kiba Pyniap Dusmon ka wei ka Longkmie ha Khappud mata ka sngi kilale hier shaga shnong donaskur bat kilakendo ya ki bahayeng asem bat kinong shong shnong nakaliang jong ka seng kalapan pau ya ka jing sosi halo ka ne ka jing jia bat ha ka jo ka por ka pan pau ya ka jing so bitar namar ka seng hi ka subajur ba ki de ki khar Bangladesh ki belale ya ka ne ka kamrunar Katay ka Longkmie kabla Kiba Pyniap Dusmon kabade kabla tip kerteng kum kapris kila suciang saupusan snem karta na kashnong donaskur badlaong bakala Kiba Pyniap henin kasngi ha kapor kum bakatwe bejim step ha kawei ka jaka ha Khappud bat kari Bangladesh badya ka met jong katay ka Longkmie kabala lengken de kasnam lalap hapo uput usam jong kari India Katkum ka kruwa balapha ra ka Ksu Narpo Circle laong shushu ba katay ka Longkmie ka don arngut ki khon bat kadai ka baju khayi bat wei ukhar muslim ha ka jaga Khappud bat kari Bangladesh Katkum ka jinge thu jong ki traishnong laong ba katay ka Longkmie lembat ukun chinrang jong ka henin ka sngi kilami na yeng bat ya de ka kajat hadu banda poi ha ka wei ka yeng trep ha Khappud bat kadai ru ka yeng trem ka ba katay ka Longkmie ka ju shong thai Ukon jongka ulaong ikakme bakan song thai chua hangta sipang bat maupat unang lewat nanti banpen poi yakimar Henry hakapor ba ulapoi biang syakata ka jaka ba shongka kme ulalap ya kamet jongka kme kabalalengken da kasnam sudah kumta ulaperta bat ulalenyar ulamare syak yeng banya thu brio marmar kinong song shnong kilale ban mare bat kilalap ya kamet jongka te ka Longkmie balapom Dusmon da kawai nakibenta jongka kmat ka kmut ka kti ka kajan bala shupam longkhot lengkhai kabalong ka jing Pyniap ka ishir khai shisha kumbala itu dakit raishnong nakaliang jong ka seng kimla klem da pan pau ya jing sosi bat ka jing so bitar ya katay ka jing le Dusmon jong ki khar bangla bat ka seng ka pan pau ru ya jing so lem ya ki khun jong katay ka Longkmie ka bala do no ila ka jong ka kmie ba e ka bala Kiba Pyniap Dusmon hakakti jong ki riu trang snam ka seng ka maham ya ki to ki briu ki bari ki traishnong jong katay ka than ki biju ya khai pateng bat ki khar Bangladesh ba ki de ban long ki ba husiar bha nang ni shakman la ong ru ba ya ka met jong katay ka Longkmie lalik ban simti daki pulit bat ra shakli area civil hospital ban le ya ka postmortem nakaliang jong ka seng ka kentu jor ya ki bor pulit bakin penlong ya ka jing thwet bat ru ban budden ban dublap ya ki riu transnam nakaliang seng mas intip ya ka jing jia basang si hani hadana skur ka jing klat no kawei ka Longkmie ha ka jing jia jing Kiba Pyniap hagi khar Bangladesh kat kum ka jing yo jing tip ni na ni ka sno bang lawan ni mar jing tip ka jing jia lawan but ni senong ban lik wat sya kita jing tip ga hamnya ndang lawan ni la yo ta jing tip ba kani ka Longkmie ka don armut ikun kente ba serang kala Kiba Pyniap no hawe ukhar Bangladesh ba na site cha Bangladesh kita jika Kiba Pyniap ro ka don spo border kum sing sini ngikot bi ka ba ka jaka border Bangla ru India tekene ngi pen pa na kaliang ke su bangi samsi bangi sulem na kani gaying ya di jingjia rena ka be kaliang pat ke su na ko sarkali ni benyao ni dan kata jing seu ba kani ka jing khai Bangla mat kedru jangi sini ibu idap la jing saukhia na mar ka jing khai jing ki sai wala yan lam ya ginong khar Bangladesh spot sinong pat thau kani ka thani sini barabar du isan ri tuli sinong sini dan jar keteng hadu kidan hari santeli nyo teli ki sinong sini ki bai khai ba khar Bangladesh da ki ba ki wan lam ki wan ra yo khar Bangladesh bu spot sinong pa thau de gini ngimbo ijing maham na kaliang ke sui ba himkwa ba kita ginong khai hoi ni gum ya sinong ba song ha than bodar ka don ni kini kum gene jing khai tu ne la ban ong ga jing khai illegal re ibu pa jing maham yakini nong khiba kim de ban lam yo ukhar Bangladesh po snong po thau ne sepo uput usam jong jela ne hapo uput usam jong ga India hi mar kani kebu jing kum ka bala jia ha kani ka snong dana ka jing Kiba Pyniap ta ka Longkmie hau hakti jong nong Bangladesh te kani ni kentu hisu bat ka long ru kum ka jing maham yakino ba don ka jing khi ha ka jing khi Bangla bai khar Bangladesh Pidai ban husiar nang ne chakmat khnangkan nam jia nang ne chakmat yakbe pat margane kan pendu nong ya gajing gasem ka pendu ro ya ipur ki jai ni khun ti khamtam kane gajing khi kalong ka babi an hagi we galiang re ngibu gajing karpal ne ngibu ro gajing maham ka batang kini nong khi Bangla ba kim dei ban wan ram
ya khar Bangladesh sepo upuk usam jangan celah nomor kini kelong kejing kita tang kita hai boleh sebut bat kunjuru kum kejing lap nane kejing yo sengiu jangi na gini tradisional di balai itu ya kata jing sak Punjab kata Longkmie hai tai khar Bangladesh kalong ke isat met hadu kata nomor kila pom longkot longkai ya kli ya kiti kejat bat hadu baru sin ranjing ni ya kemet jingka kala pom da ki wai bat kasnam kala play hata madan ke baju hata kalangka kuai dong di grill kala play bat kata jing sak Punjab kalong ke ba isat met hadu kata nomor kala pom longkot longkai kum ba pom ya kini kum ha ding sendok kala balong ta